Ka kitab Kisam lenong ka ba iwe ka jing suk ka ba shisha suk uta ubreu ubam yai ha ka jing isula ki baman lemne ubam yang ha ka linti ki nong pop lemne ubam shong ha ka jing shong ki berkibeng dre uba ka jing sungba jungu ka ha ka hukum utrai bat ha ka hukum jungu uperkat senyar sengi di unlong kum uding pelatung harut kiwa basai la usok hala ka ayom ba kasla jang uru kam tlono bat ru ka ba ulale kan man bha kibaman kimlong kumta ndai kilong kum ustai uba ju rong no kler nama kata kibaman kin yang ha kata ka jing bishar demne kinong pop ha ka jing seng kibahok naba utrai uithu ya kalinti kibahok ndai kalinti kibaman kan du no